Kendai sengi hadian bau I love you la klat no nakasla perthei ha ka jing sha tiet sha bom ha ka kti upai bhur ha shangpung kilami ki khubor ba amshim ladan ba wan jingo lani ba wan kam ya ka met jong u ha ba pershang manwat bnya halor kani ki ba hayeng asem u I love you kila ong ba kila dep ban lech pej bat ban penshisha ba udei udo usnam jongki Henrei kimshim la tre satya ban wanra ya ka met jong u shnong namar ka dorbar shnong muram hadian ka jingalang kala rai penrem da ka bakadau ba kim kwa ban wanra ya ka jirsi hashnong hathau ka kemi jong u ka kong hom talang kala ong ba ka yeng ka sem ka hun ya ka jingyap jong u namar ba ula penjenjar ya ka yeng ka sem kalai thu ba ula sha kem hakakti ki pulin la arsien menshwa ba da ka men sim kthang ka kemi kala ong ba ka yai bu jingkermen ba unsa kala ba mun no kumba ujukular habaro arsien baka len man pelaj ya una patong henrei hakasien ka balai ulangat no hakakti ki paj ba kalai thu ba u I love you de khun uba san na ki khandai ngut ki shipara but uwei na pedeng ki nyang ngut ki khun chinrang ka kerteng I love you ru ka de ka bala jer hi da ka kemi namar ba hasnong hathau kilaya ong bala bun khun chinrang ka kemi kamnang i chu kumta ka kemi da ka jing sngaw mulong kala jer kerteng no ya u I love you na do badang kha kala ong ba ka jing shisha udeu khna ubasman ka tre ka kta hakapor ba udang don hasnong bat udeu khna ubamdi bambam bat yau kwai ru umjukta henrei andaw la lech songlong umjuwan pha shu shashnong bat la shyo sngaw tangnya ka jing pun kulmar bat ka kemi ka hab balech pelaj ya u na patok arsien kanthi kilai thu bau I love you la dan laingut ki khun ki badang rin bat ka khun ka ba khat du jong u kadang don tang san banai na do por ba idang khna ilong long ibriu ba ba ngim ju poi perkhat ke ngum ge yeng ka sem banja kum gini ge jingja na do ba ila yo lok yo khon ila sedang ngai ban ya kini ki kam rumah ban sang rumah kat sebalap sem ki perlok perjor barok ki i thi i ha ka por men chwa mempat tip mo kita ge jingja ba ile unta i ya buron mi bai i bai am don kanu kanu ro jing kan thok kan na liang ki samla shnong i ju le kai lang am don kanu kanu ro ha ga khandai tarik uni September idam ar pusan snem thing ha ga bai tarik ka ja ga jing sha bom jong i yang pro pai ba do dang khen do ukro la man khuna kan bu emu unyu lai u man nang chong nang sa u chnong ni man o miet u hai u busnya fi ru ne ha ga chnong ka thau pa para kena kerol ni wan juk senyaw itu sorong ni udat bru ni wan juk saw rep taki de em salon mung hayung ka ipor wadang em po ka khat nyaw khat trasnel dem te de wi khalan hi wu hi de wi em salon hi ukat wa pa ulam ju na u te mana ya ulok u ham sangat kemude ya rusnem re dem te mana ya udo to khon nang kong te em salon hi udah rebu yang ngahi hali mandare udah ewe yang ngasih bah terkir uya di kanu dari cina yung wote leban nak tin upah yu wali cina man dapun dia dah kanu ar dah sedang kata kalau ukana yang wada lasi yau lai ngau nak kita coba segi poin tersenanya usen apa yung tersenanya diktin cerai lah em baik tidak tahu jadi kerok dikejar oleh em tahu saya yang macam senanya ngajin jar bahaya ula arsen duk pok jil pelai ya usi sen le sada du be ta i gam ba upa ka puwa inong belawa mut khoni pelai biang yo mana debi u pelai hita yo arsen tang si mit sa di karena kata daw jing lai lu ti yang oi wada thang da ngada kot aba ngagam ba da kot ada manda no ha ka chenong ka thau ngapa chenong ba thau ngam e mo yo ki do uni khona hi jing long si u ngato senyau si hado kata wa manong ngam ni won ye yo tapi kan mo chenong ka thau ho e pi nganong chunu lirik chunu di chongo mana mi itu kubar ini kat kam ke chenong ida belum ya ke dorbar na rai rally pun chenong to wa ini bru to wa penyap i mesin bru yang i wuja borom ke chenong ka thau yang i te na bo i wa karpat i sarkar to wa ukset ya ukam ti tingim menagaliang kajing jong ni hajing sisang ni sengau singan mo hadin baila syakem nang tu na baila syakem gi kemen nang bagayeng kasemban la ni tu gijing ja sengau si ni nakaliang kajing ngim la ban don ai ban ong hajing sisang ni
ngidang perkhat ba ila sya kem ha ki bor jang ka ai na khmi leng ti ken ba in yo ban kala ka ba mut ban phai sha ublei long ba ni kermen bo ba ha ka wai ka sngi in salong briu man briu da ka jing em ka ba ublei la bo la pai i se ne ke perthai ba udan ka jing thmo na mata jong i mut phau si ba kita ki chim perkhat jang i kum ka ye ki jar khong pong ba ila phet kon to na po jail ba ila sha bom te kata ha ka jing sisangi habangi i yang ka min sim jang i ka ta ang ngi da mar ba udai udo usnam ha ka jing sisangi ni sngo ba lada ngi bu di nong ba i tu ki ai balaja ka long ba ngim sngo don hok sho kum ka yeng ka sem na mar ba tu ki jingja ba ule ba open yap ye ki tu ki min sem ki ba ko dor ki ba lek ban khi ban kamai ban ka ji ngim sngo don hok ken ba ban bu din yi ta ki ai balaja i ta ngi shu hon kum ki yeng ka sem ban e ba kum tu jangan lu mi dor bar kamon ngat tu chenong thau da yap u wat tu dau cha bi mau cha I mau wo ulum ulang le ne telep no cha gan ki chenong yong I ong dor bar gi cha I ha pen I wom cha de mar na do dang im de pen I ni ga yap le to su e ba jik sor ka ta ga dor bar rai da nga kamu he chenong nga wom yi wo pit semen chong ga dor bar chenong mo da rai ta nga dia ngai lang ha ka mar sem yo jing tiba ila khlat no te ka dor bar chnor kat bar ki ba yeng hasem ni don da ko wai ke jing mut jing perkhat ken ba ngi la pen la ka dor bar chnong kala lum dor bar ban pen sing thok ani ki ba ba ni la ni em ban wan rai ka met jong I se yeng ha jing si sang ila perkhat ba la da ka an ka la ban pen khoi ka met jong I ngin e be chetu te hadin nang tu ngi yo ka phone call nang tu na police station na tiang ki ong ban lek kam ka ti mo la idai si sha ni em I ba hayeng jong I hai ba hayeng jong I te hadin bang yo ta ko phone call ki ni la ya pen be ken ki ba hayeng ha sem bangin lek ban kam ni ta met jong I ba la po ha po hospital ha civil hospital yalong ki ba hayeng ki lek ba la de ban sign ka ta agreement ken ki bangi ong ba nakaliang ka yeng ka sem rengkat bat ka dor bar sinong ni la ya rai ba nin I baka ki bor jang ka an kin pen khoi ka mer barang sa jang I namar ba ha ka jing perkhat jang I kum ga yeng ka sem ni ong ba kan long ro kan nuksa mo ye ki henmen ki para nang ni sakhamat bada ka bangi le kum ni ba kanom ja sho ken ha yeng ha sem jang I tu wa pha wan kam ge o man to ketikna yong pin to yong pin bru I wa ni man po ta pai u le tikna yong I ma dem ke mana ya kam yong I ta ong ge I no ura pi o mo kam man yong ho im rai I ka bor yong pi hadin na sangau ko ma e ho bor ngi ben memli kami u il kami ile e ko bor ngi iman hanoro li kami e ko bor ngi memli kami na yung I rawan kami I da bai gu ko ya ki da bai gu lum lang o situ teman I da liwani no masih tahu pi ngu da priang sarkar pelang belum situ teman bani masih I senang tahu da yu ki ra de u sini te yang ala da kalam ha kasni arfauli dari kelam yang arfau so yo kem di kulit usa pengubai keng gat tu sapramu dari kon bi yang ham keng deng keng ngau da yak sayung lempoy da lele kama kelam kan maman ham khus lai de yang chong suk chong sai ma bay la da yo da kulit nga le da ne si jing im la yo du pai ba la ya ngam tip ai te jing le u ye da man da yo ha ga ne da yo kem bi u da changa hite che mana kelam tu san pun pul mun tapi ba kemo ya tu ya sang yor ai sang ba wa ni ba tu pa yu yang pa no wa lui pli him ba ko no am mi yo kem khnai da ba mi sin ko do ka do am te ba ngam ko de pulang ya met I kai kon memi kai ni benta isnenye ki mani ko ngo ki ya ko mon yong lai han ma wen ju po lai ta lu ti no han ki isnenye wi ki le di mana snenye di ki no ba ki I ki wa ba mana palat ki I ki le di lendet di wi ta wan sum yo de khamari yo kari wa le lim ti lang hayung ai ro ti yi ta wa mi ki sabar im ti wi won wan le I ginong bala chenong nong bala thau le kita ye chok ye dat ginong nek kam go pher go bon jai bon kom ngau pediang iki chok pendok jai no le kami gini jing le yong gi bru sakawai ka jing terpat na kaliang gi bahayeng hasem rengkat bar ka dor bar snong ba
ngi yo I ba ki don ha ko gitu ki media platform la ban ong ta ba ki penmi kulmar ke ni ki news le ni ki khubor ki ba ni kum ki ba haye ha sem nim skang wai ha kita ki jing penmi jong ki tingi kwa ba na ka liam ga yin ga sem ni kwa ban pen shai ki pai ba ro ba kin skang ba ban nam kin thok kulmar ke yin ga sem na mar ni na ka liam ga yin ga sem ni pa yo not ni pan not i bala ja ba ro ni kwa ba ken ban pen kin tu ke ban kin tu i wei ba ken nam pen mi e ki ni ki khubor ki bam ler ken ki ba ni kum ka yin ngim la ban priang so ko wei ro de ki tu ki comment section ni I hapo ki YouTube channel ngam mention ye no ye kanu tang ba ye sha yo I ba ki kin thoi ke yin ga sem ni ke pa jor ki pa ba kita ki e ba ro ngim sem la pha ye uni upara jong ni ba ha yin ba sem jong ni ban le ki kam ga sne ndre ni na ka liang ga yin ga sem jong ni ke pa jor ba kita ki e ba ro kita ki jing kun no ki nam wan ken ba ka yin ga sem jong ni kan la ni ki jing song si hadie ta sa ka wei ro de ni na ka liang ga sem jong ni nam bot den ye ki e ki tu ki bala ja ya u kim dai ban tieng ye kita ki e ba ro ni ki ya ka ba ngi la rai ban e no ya u nyin e ngi nam kla ken hadien habon